Hadien ka jingujor jong ki paidbah nongshong shnong ryngkat ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Byrnihat halor ka jingpynmih jaboh jong ki karkhana bapher bapher ha kane ka thaiñ, kaba la wanrah ka jingma ïa ka koit ka khiah bad ka jingjakhlia ka wah kaba don hajan jong kine ki karkhana, khamtam ha kaba ïadei bad ki khynnah skul kiba don sawdong kine ki karkhana. Na ka liang jong u MLA ka Jirang Constituency u Bah Sosthenes Sohtun u la shim khia halor kane ka jingeh jong ki paidbah, uba la lum ïa ki officer kiba dei khmih ïa ka pollution bad jong ki bor pynïaid district ban leit jurip ïa kine ki karkhana khnang ban ïoh ban pynbeit ïa ki jingeh baroh. Ha kane ka jingleit jurip la ïadon lang u engineer jong ka State Pollution Control Board u Bah Kharkrang, u ADC ka Ri Bhoi u Bah R Kharbihkhiew, ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Byrnihat, u MDC ka Jirang u Bah Victor Rani bad kiwei kiwei. Hadien ba la dep ka jingjurip, na ka liang u MLA u la pynpaw ba ka jingïakren bad ki trai jong kine ki karkhana ka long kaba biang. Namar na ka liang jong ki ki la kular ba kin ïaleh ban pynduna ïa ka jingpynmih ïa ka tdem bad ki jingsawa kiba mih na kine ki karkhana. Bad u la ong ruh ba na ka liang jong ka State Pollution Control Board kan sa phah ïa ki briew ban leh ïa ka monitoring ha kine ki sngi ban wan. Bad ym dei tang kata, na ka liang u Bah Sosthenes Sohtun u la ong ba kane ka jingwan jurip kam kut tang kumne, hynrei man la ka por ma u bad ka kynhun jong u kin leit jurip ïa kine ki karkhana. Ngi don lang ki na ka liang ki trai jong ki factory kiba ma ngi ngi la ïoh ïa ka complain kaba na ka liang ki paidbah na ka liang shnong ki la ai complain ha kaba ïadei bad ka jingjakhlia, ha kaba ïadei bad ka tdem, ha ka jingjakhlia, bad ha ka dei ka jingpynjakhlia ïa ka mariang, nangta bad ha kaba ïadei bad ka dei ka jingmih jong ka jingsawa, ka sound kaba jur ba haduh ba ka la pynthut pynwit ïa ki, ym tang ïa ki khynnah skul hynrei ïa baroh ki paid nongshong shnong kiba don ha kane ka thaiñ. Ba dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi la wan ban da lade ban ïoh ban peit ban khmih bad ban ïoh ban buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa ki trai jong kine ki factory, ka Pawan Ispat, nangta kumjuh ïa ka CMJ, nangta kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki factory kiba don in and around Byrnihat, ba kine ki factory baroh haba ki run ïa kane ka factory ka jong ki ba kin ïaid katkum ki kyndon jong ka pollution board bad ba khnang ba kan lait na kino kino ki jingpynwit bad kumjuh ruh ba ki paid nongshong shnong kiba don ha kane ka thaiñ kin ïoh ïa ka jingïada kaba kyrpang, khamtam ka koit ka khiah mo kaba donkam na ka bynta ki paidbah baroh. Ngi buh ïa ka jingkoit jingkhiah ha khmat tam, te ngi donkam ba ki baroh ki trai jong kine ki factory, ngi na ka liang jong nga kum MLA, kumjuh ngi don lang MDC, ki baroh na ka team na ka administration, nangta ki na ka liang ka pollution board, ki na ka liang ki police ki don lang, ki Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi buh lang ka jingkyrpad sha baroh ki nongpynïaid, ïa sha baroh ki trai jong kine ki industries, ki factories kiba don ha ki Byrnihat area hi baroh, ba kin ïaleh katba lah ban pynduna lane ban pynduh noh shisyndon ïa kine kiba pynwit ïa ka mariang lane kiba pynwit ïa ka shnong ka thaw kiba don ha kine ki area ka jong ngi. Pollution Control Board bad ma ngi kumjuh kum ki nongïalam shnong hangne. Dei ka sien ba nyngkong ngi wan ban ïuh kjat hangne. Baroh shi katta ngi la shu ïohsngew tang ïa ka jingcomplain na ki nongshong shnong ba ka don kane ka jingsawa kaba shyrkhei bha haduh bym long shuh ban ïakren ban ïakhana ha ïing ha sem ruh. Ka la ktah bha ïa ki shnong ki thaw. Nangta kaba ar ka long haba ïadei bad kane ka jingpyntuid jaboh shapoh wah. Ka la long kaba i shyrkhei haduh katta katta haduh ba kum ki nongshong shnong wat ban ïasum ban ïasait ban ïasait jaiñ sha wah ruh ym i long shuh ma ka ki pyntuid jaboh shane shapoh wah. Ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong. Dei na kata daw ngi sngewkhia bad ngi shim khia ruh ha kane ka sngi ban ïa wan ban ïa khmih lang ïa kine ki jingeh kiba bun ha kaba ïadei bad kine ki factory. Ka don ruh kane ka jingpynmih ïa kine ki tdem. Kine ki tdem teng teng ki her te shajrong da ki hajar feet shajrong bad ki leit hap pat sha ki baranda jong ki ïing briew. Teng teng ki ïing ki sem jong ki briew ki la ïong, teng teng kam don shuh ka jingkhuid ka jingpliah. Ka la ktah ruh ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong, khamtam ïa ki khynnah skul kiba don pyrshah. Kane ka CMJ nangne lei khamtam ka long pyrshah bad kata ka skul Don Bosco hangtei. Katno ki khynnah skul ki ud ki nam, ka long ka jingisynei ïa ki. Ki dei ki khun ki kti ki para ki jong ngi hi, ki nongshong shnong jong ngi kiba pule hangto. Dei na kata daw long haba kum kane ka por na ka liang jong ki trai bad kiba peit ba khmih ïa kane hi ka CMJ hangne ki la kular ban leh katba lah ban pynduna. Hynrei na ka liang jong ngi ka Synjuk hi lei te ngi kwah hi totally stop, dei ban pynsangeh hi mardor ïa kine ki jingsawa, kine ki jingpyntuid jaboh shuwa bad kane ka jingpynmih ïa kine ki tdem jaboh. Namar ngi na ka liang jong ngi ngim kwah shuh ba kan nang don shuh ka jingud ka jingnam nangne shakhmat. Ngi kwah hi ba ka kam jong ki ruh kan ïaid beit tang ba ïa ka shnong ka thaw ym dei ban pynthut, ïa ka imlang sahlang ym dei ban pynthut. Na ka liang jong ngi ka Synjuk tang itai. Te ngi la ïoh ïa kata ka jingkular bad ngi la ïoh ruh ka inspection kaba ngi leit da khmih hi da lade ba ngi la i ba ka don ka jingcomplain ha kaba dei bad ka jingmih jong ka tdem. Bad na ka liang jong ki ki la batai ba ïa kane ka tdem ha ka por ba ki charge nyngkong te ka tdem ka mih ïa ka, ka pynmih ïa ka tdem kaba jur kaba i kumba ka i jakhlia bha haduh katta katta. Bad na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga kum u MLA bad kumjuh bad ka team, te ngi la buh ïa ka jingkyrpad na ka liang i ADC, nangta na ka liang pollution i senior environmental engineer i Bah Kharkrang, la buh ïa ka jingkyrpad ïa ki ba kin hap ban reduce, kin hap ban pynduna ïa kane ka jingmih jong kane ka tdem. Bad na ka liang jong nga nga la buh ïa ka jingkyrpad ïa ka pollution board ba kin hap buh ïa ka biang sa shisien ïa ka inspection, ym tang sa shisien, na ka por sha ka por na ka liang jong ki ba kin hap don ha kine ki area jong kine ki factories, khnang ba kin lap ïa kaei kaba don, ïa kaba kin lap ban lap ïa kaei kaba buh ïa ka jingma ïa ki paidbah kiba don ha kane ka thaiñ.